Ka khana tang dain telen kalong kawai na ki khana balanam bat balayo bha man su thiet haman la ki tnum ki tandai ukun khasi khara. Kat kum ki khana paten bat kum juru kat kum ki kot pulih. Kum ka kot khana tang ubarim jong ufada H. Elias hakalenong ka ba ai kerteng usuit no bat utlen. Hang tu lapen i ba kum nu utlen hadian ba ulayo ka jaka syong jakasa hapok ka nyamra ka badan hapok jong kawai ka klau ka baki khot kalau suit no. Uni utlen ulalong ka dawa jong ka jing ting jing smi. Upat ba ulam her bat umnut watang banjan bantur. Kat ki badai jan daya lenti nang ta. Ki suja kelep kumtu kam tam lada jalai bakim ya biang jur. Utlen ubam ne ungu no ya inu ibatam. Ne kam jam dau jam rengiu na pedang jongki. Ti lada persyang pat penpenyas no ya kate ka khana bat ki bajah sisya. Ni syam ba ka khana ketemu ban ya thu ya kawai ka jingja ka balajah sisya. Hagitu kipor hasua masedang bat ban sang artat ya ka hima sora. Haba ong jingja hang de kambut bat thau ka thama jo ka wat ka sti ka balaya le apdang ki alyang mamla ka bamut ukhat riu snong bat ukhat arsnong. Ki khana pateng ki yathu ya kani ka thama ba latip ru ya ka kum ka thama ting hiang. Ya kani ka thama la batai kampenya hakakot ka bakerteng ka khana tang ka hima sora. Ka balong ka wei na kikot ba unong tho ula compile na bun tuli kikot bat kinong tho ba per. Katei ka thama kami tang na kadaw ka jingi kani do kendang. Ni jing dawa ban yo bah lang. Halo ka jingmi na ka khrong kadan na kayo umleng. Balatip kata ka por. Kani kayo umleng kadon kam syandeng su na ka jaka ba pelong ya kayo ba sora menta. Ti kendiat akabaya dei bat kayo umleng. Kani kayo kumbala pau hakakot ka khana tang ka hima sora. Kadai kayo ka balaseng bat long terai da uwai ubriu balatip kerteng kum udam jat khar. Katai kakot ka pen iru ya kawai ka bentah ka ba udam u ya kendu ya ukhang tho u balong usim ka hima nong klaw ka tu ka por. Ukhang tho u sinsyar ka hima nong klaw ka snem khat san spa kendai pu perang hadu khat riu spa ar pu perang. Kat kum ka kronologi jong u doktor humi waleng do bat ka kurus imli. Kum tah la ban antang baya kayo umleng ru laseng hakitehi kisnem. Kakot ka pen i baya kayo umleng la peniat bat long terai da udam. Ndai hadian ka jing yap no jong u. Ya katai kayo la peniat pat da u mau syut ka arsnong. Kani ka long halor jong ka nong rim ba u mau syut u kam ya lade badai ma u unong pelut pensep bat kum unong thang nong pen kuit ka met udam. Ngadu kata kapor u mau syut u peniat hino ka khrong kadan ka jingmi na kayo umleng. Ndai kam hadian u mau hu khat riu snong ru u dawa bat pan bah ban yo mentalem ya kan kayo umleng. Halor ka nong rim ka ba ma u ru kam badai ma u batang bat penkhui ka met jong ka pa. Ka balong ka kun thai udem ka ba poisa poisong kha sya mau pu. Ti hadian ka jing keren ya penbet da ka jing su thu jingmut. U mau syut kat arsenong usung udai man aila bat ban ai bah lem ya u mau hu khan riu snong. Ka jing penbet apdang jong ki ka long kum ne. U mau syut un korong layau ba bat siau rit. Kat ba u mau pupan un korong siau ba bat layau rit. Kum ni kenya keliang la kapali. Kani ka jing ya penbet kani tang sipor. U mau pu sngawi hap ya katai ka jing penbet. Namal ba ukwa ban yo ka bah ka ba markat ju. Nang ni ka sedang ka pisni ka pihun ka kaja ka maja bat suki ka lapoi hadu uput bakin yang sendon da ka thama ka wat kesti. Wei habadon ka thama klempep ka don ru ka jing yap ka jingja beriu. Ti ya kani ka jingja lapan ipat haka khana kum ne. Utlen haka khana upau kum kadak jong ka jing bisni ka jing pihun. Kum ba ma u uyok jaka ban syong ban sa haka liulong hapok ka nyamra. Kum taru ka bisni pihun ka yok jaka hapok ka dok nut beriu. Ka jing ya kani malong tra ya kayo ba ban yok penya ni ka jing mi naka. Ka thau ya ka jing kuak spa kuak phau. Kamper lada dei ban penyak beriu haka thama bat lang tholi ku ba ka pau haka khana. Ka jing bum yok ba markat ju haka ta ka jing ya penya ya kayo.
kelawan ra ya katama bat kajing yap brio ka pasir kai kat bah ka khana pat lapen I da utlen ba uba bat penjak klep ki brio la raja bakin nong yat nang yang kimia biang jur hagi klik brio ka bambut ki ot bat ki even number ti balong ka dau ba jong katama kan om ki lada ka khrong kadan kalong markat ju lau suit no kadi kajaka ni khalau ka don sapang mi ngi na kasinong lai ring au kadai ru kajaka ka babaro ki khat arsinong ki hak banyai lenti haba ki lai yo ni ki wan yo dan tlen kanepat kadon halenti ya yo ki khat du snong kini kajaka ka baki pa kurteng ka khana ki temu ban kedau ni ban pen I kum ka saki ya ki aliang mamla ki badan bentah kata ka tama teng hiang ue usuna hatu uni utung syok bapau ka khana udon ka jing yasno ne kanu ka jing yadai bat ka ka baja sisya usuna ka khana kan thau ya ubu sing sim ka jingja namar kumba ka pauhi dei ma bolong uksiang bawan rak biang pat ya ka syong suk syong sanya pedang ki aliang mamla umau pu khat riu snong bat umau syut khat arsenong lengba ubu sing sasisin ki poi ka jing so thu jingbut bat hadian kata kini kirat ke ya telilang kawai men pelong ya kahima kabalatip akatu kapor kum kahima kentur seneng kumbang iyo I ka khana dai usutno ubala pen sengap ya jing nam upai ba bat dai ma uru ubala pen yap bi utlen lengba ta umau len basa hun badang sula sei na po kaslem utlen pat unang bot badai kata kaksyong seneng kumbala kular usutno bantir ndang na yo klem suba asli uut jelang seti sapuk pok mbak tangkum tahi ukur that yak ladang ipai pat saki jingja ni syam badai ubuk sing siem balong uta uksiang di unang penyesuk yaki aliang mamla kabamud ukhat arsinong bat ukhat nriu sinong kini kira lengba ubuk sing kia telilang bat nang ta ka sedang kahima kentur senang bat kitang jai siem ya ubuk sing bat yaki para jang ya kayau umlen naduk kata kapor la simti bat peniat hino da usim kayau kumba kapau ka khana ba usutna ukular bantir renang ya utlen ru klempep kan tawi ya kayau umlen bat kajingja ki bayasno matka kata kaslam bala pendan kam bantang ya uta umau len kumba kapau ka khana pat klempep kan tawi ya ka saindur bat ya kajing sedang wandur ka hima sora kakerteng bang yatip bak mentah utlen na kakana uyap lembah ka jingut ya uta umaulen sethi sapok kepo kumta ka jingyap utlen ru kan tahu ka jingkut no ka bisni ka pihun ha pedang ukhat arsenong bat ukhat riusno shu ka jing yasuk ka jing sok thu jingbut ha pedang jungki kan tahu ya kata ka jing ya bamdo ya uta utlen kumba ka pau kakana ka yathu ba udhar ubamlut ba ukhasipan upen sak teng ya kata ka dok tlen tengba ka jing tengka jong ka wei ka temen hatu ka ni ka don ka jing yadai ne ka jing yasno ai ber ki jingja ka jing keli ke ba kum kataru kala menmi kat kum ka kot khana tang ka hima sora ka pen I ba udharu udon lang bat ujuan de wan thiet na kata ka yau umlang ndai ya don bentapat ka jing ya kaja namar ba udai tang ubana bar upamyo benta ai naka jingmi ne naka khrong kadan naka ta kayau umlem ude uya thiet tang dep ulai phai tang ta la dep kamram jong ti haba ya dei pat berkata ka temen kabari tengkai ka dok thlen kumba ka khana ya thu kande klempep kan thau be ya ka kepo bala tang jai siem ka basai ya ka long siem ka man siem ka hima sora karaibi jong ka bisni pihun ka terut ka smer ka bala pen khu da usiem na ki khun ki hajar mentapan kelawan ki wan sno kelah usiem bat haka kepo ke bala tang jai siem nadu ba usiem musim ti halade ya ka jingyo ka bami na kayo lengba ka khrong kandan kayo hi kumbala pen I kham syakhmat kadai ka phang pedang bat ka dau ba ka penbi ya ka kaja maja ka bala poiru syadu upu jong ka jingya umsnang ya ka khana dan tlen umsim la penkut ka jingyap no jong utlen handai la penkut akapor ba utlen usdang pat ban kren brep haju kapor la ru ban ong ba ya ka khana dan tlen la penkut penban da ka jing sedang jong ka khana jong ka no kalikai